singing inspiration. Singing gemut rwai, inspiration gemut ai man sim lene pen rem man sim lene pen shongshit lene pen sai. Singing inspiration. Man haba shwa balong jingiaseng shingi shine ngi judon ka singing inspiration. Ngi khot ka singing inspiration gemut ayu. Ladangi tuat ya ka jingmut tenra jangka kedai bangi pen ngirwai ban pen snow shirhem yegi basnow kamut ban rwai pen saat yo Blei namar Blei la saat lepa kamut ban rwai pen shirhem yo Blei namar Blei la rehem lepa so shirhem nanda jong no na banta jong itu kiba yo snow nda jong kibriu ke jingkeli Kaba jongkam haban Blei ini hatu ngirwa shi kibriu lani ngirwa shu Blei ladang ngirwa sha kibriu kadai singing inspiration ladang ngirwa part shu Blei kam day ke singing inspiration ladang ngirwa shu Blei kadai ke praise and worship. Apa ni pi kendiat ya ka jing bakla jong kene ka terminology jong kene ka khtin singing inspiration. Ka bakla namar ba ka jimut juga kalong bangin pensaat gitu ba yosngo te bakin yawan saying mane kum ke jing rwai pa ke jing rwai pon iki bru bakin snow bang man wan jingiaseng namar ba snow shirhem so te haswa bangin long jingiaseng ngirwai gitu ke jing rwai pe ba ka thong hi ka de bangin khot iki bru so nagata ga daw namar bangi ka thong ga de bangi khot ikibru so haba kibru kalawan manta ki lang hayi mane ngile ayu mata ngin sdang no ya ka jingiaseng kemut ka singing inspiration kam de ka banta jong ka jingiaseng jongi phiyo in em ka jing bakla jong ni ka terminology phiyo in em ka jing bakla jong ka singing inspiration ba kam don banta ha ka jingiaseng jongi kebumut lada kamdon bentah ke jingiaseng jingi kebumut ketu ke jingirwa jingi baroh ke de rwai Sepei ke rwai lut bore ke sude ke rwai Sepei ke sude Sepei ke por ke lut now don ki bru ke berkat ba kam de ga lut por lut ke por ki don ki bru ke berkat majority ji shai berkat kam de lut ke por kam de ke lut por re ke de pendap ye ke por ye ke thli ye ke por basuda pendap ye ke por ke bathli hanre leda pi mut bangi rwasho Blei ka shude leda ngi mut bangi ngi nganom no ledangi ong ba kam de namar ngirwa Blei nem leda pi ong ba pirwa Blei pim de ban ong ledangi ong ba ngirwa Blei kam de ba mi ni khtin manta ngila kut ke singing inspiration so ngin sdang manta ke jingiaseng jingi kam de ba mi kumta ledangi ong ngirwa Blei ledangi ong ngirwa Blei ka bumut ngim de ban ong ye ni khtin manta ngin sdang no ye jingiaseng jingi so bo no ye tiar put jingi bo no ye ni jing ye ni sur ba shongshit jingi ngin sdang no ye jingiaseng kam de belong ta le dangi rwa Blei kemut ke de belong ne ka to ke singing inspiration ro ka de ka banta jong ke jing mane Blei kadai ke banta jong ke jing shikri kadai ke banta jong ke jing yoro ba ke jing mane jongi yo Blei ka basngusi kalong kane namar gane ke term singing inspiration
ka khate no ka shim no ya ka burom ka ba ublei ude ban yo re ngi shim ngi ai no ya ka shagskor ki bru kin snap khnang ba kin sngo shongshit so haje ka bangin ong ngirwa shublei ngi ong ngi ngirwa khnang ba kin pa ki bru ngin phon ki bru kin wan shi mane khnang ba kin sngo shongshit ba kin sngo hem ba kin wan shi mane ngi yo in em ba ga to ye ka burom ka boble ude ban yo so kam day ban long kam day ga singing inspiration ngam don ji e bat ka ni ga term la da pi ong singing inspiration kamot pi mot i ka shublei hare nga don jing e bat kan ni ga term nga don ga problem ngan ga term lada pi ong sing inspiration ga man shurwai pon pa yiki brew kin wan chi mane no kam dai kam don ga wero ka bangi rwa shkor ke brew baro ka bangi rwa ga dai shublei so kam dai ka singing inspiration kam dai ban long maka ka bangi shurwai penshit hashwa bangi sang jing sing ka jing rwa singing inspiration ka dai ban long ka banta jong ka jing sing jongi so the lada long ka bala hagi jingiaseng jongi haye mane so pha wanam ong manta ngila kut yigane ga jing singing inspiration te manta tungin sdang no ga jingiaseng jingi namar Blei udon haga jingiaseng jingi so kamot sngo kumba Blei umdon haga singing inspiration jingi no Blei udon rangkat but ka haga singing inspiration jingi udon ha bang isdang ye jing iseng jingi ha ka jing shisha ga malong kumne ka singing inspiration ka la day ka jing sdang jong ka jing iseng jongi ha ka jisha ga malong ta nganong biang ha ka jisha ka singing inspiration ka la day ka jing sdang jong ka jing iseng jongi ladang ishim ye ka kumba shulong tangkum ka jingle tamasa lene entertainment bangi shu entertain na tahadin juga ne entertainment ngin sedang jing seng kala bakla ngin sikendo we pat ke video pumlen kur khui pi